Akini ka janmit ka pamenta. Aingo yu blay say sin ba ula ailat yang ka bakan yopat ban kren. Hakini ka sngi. Ka ting ka jong blay chapi ki parlok ki parajor baro. Nangej ba phi ba ki yin ka sam jong pi ban ka bat ki buka ka bakya. Bang ai ka be ADP na ka Balang Christ Centered Reformed Church Pom Saman Saurah. But in case what you can syukuri nakam dai lade bagi ngasem ko jong pi you desire to grow ka scripture mangi kung gabalang i piak su bahaya pi sya ka jing syukuri jong ngai bu blai na khu e pi leng ba ka jing kai ka jing la bi ka tin ka jong blai ki ba ar dan mono ki badan ye ka jing trang ban bet lade ka jing puli ka tin ka jong blai bakin late mission dan bakin long pastor kinong syarai po gabalang. Ipiang subaya bisa ka Soli Dio Gloria Reform Bible Academy. Ba ngej baka academy ke jongi kan long ke jingger khu nakam na jong pia ka ba ngin ai ta ka jing snai go blai ka jing kai ka ban yarap pi ka ban equip pi na ba ka ministry. Ngej utrai unbu ya ka pakom kata ka jing trang ha kita ken ki badan ya kata ka donut ya ka ban tray ka kam ka jong blai ba ta pidan ka pakom kata ka donut. Ipiang subaya pi Shaka lakalong Shaka Church balalong ro Shaka Bible Academy hangi pom so men sora but ngan sa ayo contact number jong ha ka bakut jong ka video pila ya ka ban note down le pila ban contact kila ban phone ka session kala ka stang obna July but ya ka online class stang menta u tayo ti kadang biang ka po fin join ka long ka online ni gile ka MDiv online but offline nila ke MDiv nila ke PTH nila ke diploma but kiwe de ki course pila ban contact abangan ayo number phone jong pia ba coach ke video don't feel shy asong le ran kam de belong expenses kalong nila penyeng kenang ke academy try la penyeng kenang penyerap kerpang gitu ki bakam jenja ban let kita ki institute ki bakam rem bakam terter to blame kerku kam de ek pisah kan ke quality jong jing kai ka tin ka jong blai tu bleng ger khu ipi ling bai tai chi patep lang kot sai sin ai kru ipi baro ka tang jong Jesus Christ ngai ba ka kasngi kanam lai nai henry kan ka jing ger khu lang ba kan ka tin ka jong blai ipi bai ka ka sam ka jong pi ha kan ka por ni ne pe de ka subject ka bangan ang staban kren na ka badeng computer sound yo du khat weng kan ka mat nana ai ka episode ka ya ka mat ka badeng kong ha ka episode ka badeng kong ka kata kalong bang hindi belong watchful and prayerful hindi belong kiba syarai bad duai baka subject kade ki attitude ki bagi bangai di bendan haba ki akmi ke jiwan do tulai ni kata ki ya ki bakot ki lahajan Petrus ong yang bagi belong no hindi belong kiba syarai bad duai pilaan boleh kata kan ko banyo ki bagi ni kan show dengan supuli ke dia bentak ong kum ni Hendai kata agak bakut kiki barok ken nama kata tu fin Canada ka but tu fin charai Japan ki jing dawai ka mul ki bangai ki di ban pej bhai ka jing im ka jing ki ka yai ka yang ka jing long ka jamin sim ka kam perkhan ka kam perdan ka yai ka yang ketika kata ka jing im ka sang ka jing ki ka nam le long ka bahuri ura bo pasar khanan ba ka jing im ka jing dawai ru ka nam thot hai ka jing im ka jing ki but Petra so pengin mau yang gi bang ni ba bangai udah banduai ki baro kan bagi kita kia ki bekot ke dang ajan kan bagi akmi ken ya kata ke jengwan ke jong trai di kenang makan thut ke jeng em ke jeng duai ka u petros uker tu yang ni lembaga di kan benta ka ting ke jong blai ka bau ong bagi ban syarai kan dakar ke jeng em ba kenang bagi nang roy ha kita ke jeng em jong ke jeng duai ka jong ni mo kenang ba ubangai un snow thu ade un acknowledge yo blay haki eki boro hakata kalenti ya ka jing im ka jong la kalong ka jing simat jong ka jing im jong po ka yinga sam ka im langga salang bakum ju ro ha po ka ka balang hi baro ka wei te kumta ubangai ude belong kum do de belong uba Canada ka ba uba syarai ubalang alert ubam im pathar bi ai be ti ka jing ka jong uba snow thu e kalenti ka jong le ka jing ka jong kenang ba kan nom wit kata ka jing im jo ka jing duai
haka jing em ka jing ngasih perkhat berubah ya kani ka wekin ti hawa ngam tip ka mon ka jing oblay hendrai ngitip ka mon ka jing oblay ka tin ka jing oblay ne wala kata ka babel khat ingi bangin duai aba la ka jala ma kala jing ka duai lagi brio ka jing oblay kin duai ki por baro ngangangit bit bau trai unum no ya ka jala ka jing ki baro ada ngin wat ya ka khamat jing trai ki por baro lang ba ki jing duai ka jing lengba ka jing ko ngu ka tin ka jing oblay ka jing pendem ka jing ka tin jing rengkat kita ka jing duai nangit oblay un isn ay ka jala ka jing ya ka ri ka jing ki mensim ki bakro ki balang ki jing bala ki bri ka jing oblay ki nam ya ka khat ka jing trai da ka ba ki wat ya ka jing jing trai ya ka bor ka jing trai ka jing lam jing trai lengba ka jing duai ka pertai na try ka result ka consequence ka bakum kata ka kan long ka ba itana ya ka jala me kli hi baro ko te ka dong kam ki kristan bakin pej bhai ka jing ko jong ki kanang ba amde tam bakin penja borom yu try ka pertai henry kin long ru ki ble kim kenjaman si kanang ba kata ka jing em ka jing duai ka jong ki ka jing itho jong ki ka lenti yu try ki bro la ka ting jong ble kadang ka bai nong pi habangi isngong thu ikini ki baro te gam tao petros uang hang ni bangi de belong ki bakhan ada ka ki basharai nim de ban klumar ka jingmat jongi bancha drift away de kita ki baro ki bangi sodong jongi lani hapo jongi bakilong ki jengkai babakala ki false prophecies ki false apostles ki false prophets ki babu ne ki singi ki jing ka bangi ma na ki bangi ki jing na po jongi na makado ka na po jongi nim de ban ban singo sha drift no kita ki baro ban ngide ban ye khme ki kman jing shu tra pa ne ka bor ye ka jing lam ka jing ko jing snai ka jing jing map jing leng ba ka jing duai bangi nam ka khat ka jing play ban ye wa de ka kman jing ko utrai ni snai am tang ye ka jing em jing shibat hende wat ki balang ni jing awat ka snong ka tha wat ka ri ba ka jaman ri baro ko tadi ka episode ka penengkong ba mentang ini pe ka episode ka ba kini pe pat ya ka attitude ka balong fervent ka berhab ka ba kan ba kita kan ba nang upmi ka jingwan jong tra kan ba kita kisngi ka bakal ka hajan kita ki fervent attitude ka bangi di peni syaki para bangi ini pe ya kata kamat kini ka por ka episode ka ba aba ka jaka ka bangin de ka yeng ka jongi de ka jaka putai ka jongi min semi ki rai ki bathala ki bag ikulumar bangin belongi kita ki wild thinking ki jungi namar bang yo ki wild prophecy ba bakala na ki false prophet ki sngi la kalong ki we ki ri la ki jela ka jungi petros long hey manam le ba ku kita ki baro ben ban pi de ben le kum ne ala pi e ka jingan ta pi upmi ka jingan jong ta pi de ben le kum ne ka ben ngoni watch and pray ka ba ngini pe ki fervent attitude ka bang den pi sha ki para manget di shua bang ja prangas ngo ban ong ba fesan je sha pin light ne ki jingai ba kala ke jing sha elam ba kala pi dong kam ki sound pastors sound churches sound eldership ki ban disciple le fi ka ting jong le khnang ba pinum ba be hadin ba pinum keno yu tra kata ka de ka ba pi ban ba kam tam ko ma ga jala ga jing ba cha influence kini ki false prophecies kaba kim lekim hon shu jak ting jong ble ki kwa ya ki palat jak ting su na kada kada min sa elam bakla ki berbanta ka ni susah ka maka ni sujud ka sujaburom ka penjaburom ya utara ado bagi bamnge wa ki pollution ki kan kam kai ya ka jinge namar bagi kin ria ya ka jinge na ka tin ka jong ble ba ka jing duai ka kom ka tin ka jong ble ka kom em ka bangri ka tin ka jong ble ka pelong wa ki pamai kin yo ban ka deu kdi ya ka jing utara yu ni snai ngi ka habangi wat ka kmal jingo ki por baro ye ka lenti ka mon jingo ki por na ka tien jingo nang ka jing duai nang ka kum no bangin pen i ki fervent attitude ka ba ki sing nang hajan chala ki jong ki para bang ka partai kan i kata bagi long kinang bo Jesus Christ tu ni pe kata ka episode ba ha ka ni ka por ka ba menta
Bagi ni page benta yakini ki fervent attitude bagi dia men pen isi ki bagi. Uang gum no putar zakat ka banyo. Uang ladangi kerang sisa bagi ni akmi ke jingwan cuma try ni kita end times. Ka wengi long watchful and prayerful. Ka bar uang ni ba ngide ban pen kata ka jingit para bagi. Pen ka ba praong gum no. Ndai ning kong ki ro kin ya bat ya kata ka jingit Bashir Ham. Fervent love. Ukamang ba fikwa bau jisu nuan. Ani fitrang kata gaya bang jukut bikin jah. Kila hajan ke badan kipai. Penting lah penkelumar. Ukamang kilit di nak gaya ngejong pi. Sasa khalau. Ulok ke kuan. Nari jasang syu. Song hayin doai marway. Kini kimuan na ublay. Nama kamdon nak kaktir ngejong ublay. Ada uang kapa pidang terang pidang truly look sa kata ka end times so kajiwan jong turai upeto su ong ba pide ban ya bat ya kata ka jing Bashir Ham yes or no pila ban lagi kata ka fervent love ong ni but uang ru kajingi kalong ding kong bamun love for sin is important kajingi na kam ki bangai kalong ka banang but haga gospel jong yodes kalong ka bakat la ni sepet chibet pila puli lai pusat badai kani ngintip bagi longge ki senran jong Jesus Christ so ini pet kindiat ni kentien Shirham kini kentien Shirham kawan na ka kentien Greek ka ba ka jingot kalong ka jong ka deeply jilio ba kani di kentien ka bagi ong kadika kentien jong kinong ilakai athletes but PE kinong ilakai athletes kita treasure top met babensi kita sweat kita pen miss up naga benta banpoi syagatong so ferben hangi dekat jirham kamot kumta kumu athletes bangin day banda stretch taban ong nok tinang way gidi banda reach out to the degree long kumbayeli eris utunong lekai athletes kajingmut hangi kamot Shirham kamot gidi malong passionate kajingmut jongka the idea kamong gidong passionate hage bedai bat kajing kajungi yala upara banget how grace Dero kada upol penengkam mabeng Petros penengkam ke Shirham namar ba ukwa ya kaban peni bagar kajing para banget kolong more than human love kabasusnyo kita ki sentiments gijongi ukaman pasutu yang iba is more than a feeling ukaman pasutu yang iba kada melong more like a commitment will ngida commit ngida long passionate ngida stretch out ngida reach out ngida exert ngida permis up ngida commit ya kabat ialah ialah para banget kebomot the believer is to love the other believer with the ultimate love. Da kata kajing kabashisha, kumupol ong kajing kaba klem arsam. So kata kajing kaba kamasa pada kajing kabashirhem. Baik kani kajing kabashirhem pol ong di benbu nengkong ya kai ki baro. So dua ina kabantaban je laki para banget ya kani kerukong. Lada pi ya ki para banget kentup ye ki bahayang jong pi hayin jong pi pin li sa kalau pin de no ga jaka pin bu gitu ginoin kai bapa kala ki ba pin jot ya pi ba kai ngasam jong pi ba pin sakama ya pi don ro gi ba shai lam bakala ga gospel ki ba ya pa pin sim po do jok listen carefully kai bang omang I'm not bang dei bang nga ye pi da song na trend ni nama ka jing habong yu para banget la ga jing ka ba shirhem kamu dei bang nga agree ba ka jing le ga jong ka bapa kala jabalai ni ka ting jong oblay kau percaya ke gospel. Abang je kerja sisa. But dia kata, abang kerja kerja sisa. Kemud bangin dia, ngin menjur lang ke besniu. Ada kalau kau kamu dia kerja ke barhem, kerja ke bawan sisa, nak kerja songku, iya ke keting kerja motor. Kedai ke bang isu sniu, ke bakan jado, bagun sih ke bakan jado. Anong yufi. Kaila may nambak lagi kerja macam apa cumpi. So yes, we love them in the truth of God's word. Balbang jeki
haka jisya jang ting jang lagi ko ban pen I yaki but this is wrong kalaj na kakti jang le ba ban pen bai jala ka jang anyway nginon biang ka jingi ka baca ham bagi suatu orang ni ba it is the most important duty of a believer ka kamram ka don kam tam ya upara bangi di ban da reshitam met bat min save ban jingmut ban sebelakat ban do anut bangi di ialah upara bangi but uji su pun kan mau ko mong biam ni ya khat lai lan nong lai pusau pin puli ba dalang ini puli itu sebab ngom no dan puli ke bal parang tangan sa wong kom ni ngan sa batai kasih wong ni a new commandment I give you love one another tong ini it pala banget as I have love you kom na it jepi by this all men will know barang ni babarok kepada katip bapilong di sendran ke jong ketika ketika batch kabangi kapasai kai like kom kena school gina you batch like sandemans gina do batch sandemans ngitip bagi kena asam bagi you do batch antanis ki school ki pla like kan gidan baik kita ki batch ki bapen I ki brand jong ki school ge jong ki uniform jong ki wa tak ngitip ya ki batch bagi jingi ketika way ki batch bagi pala katip mangilong ki sanran joko again and repeat love in the light of God's word. Tinggal jong oblay. Ban compromise ka tu. Kam dai ka jingi si. Haba I kan ka jingi sa. Berkata kalau hakado ro kam ju. Ime jong ai I jang ai. I yang abang sa kamay khun na I ye me. Bangam kwa. Ba men jot akan ka jingi ka besniu. So isneng teng macam nak kena isempan. Bada ba ublay I ye lagi banget rung I dai ha bangi jangai na kaman jo sempat ong ke bro open bet jing na mangin phai ka man ke jo ba ublay I jangi ula IT no la ka jong ke jing bai halo jong ke dik nama ki pop jing ka cost hadu kata ba ublay I janga ba jepi dan now I kamut bangin agree ke besneu bangin ye endorse ke ga baja aga balang ini gisni kejelas kaya baca ke government ini sini. Now we have to be against it. Maka jingi kejong boleh kejing sisa. Abang kos ada kata you try ro nak bantah jong abang fi. So yes kejing ketika batch maka pasti kan tip jingi. Tambah love in the truth. But dia nak bang I je pi kejing sisa ngak makan ni. Nang ba ai ben tip yo nama ki balai. Ki ba ulen pelai je kini kejing apa kelaban. Kum ta kin kinyal tu ke bade. And that's love. Tak kena kejeng bersih. Which is one side of the coin. Siliang itu kepisah kali kata. Bangin ye kena kejeng syah bagi ye. Iki missing in makod. Kenang bagi kita rukin tip kejeng syah bakin lain. Bakin em kejeng ke papenam berabdi try kata kali kejeng kemen ke bakra. Kamu pastor, kamu para jaj bendri, para dau persna. Bani bagi berkin pois kejeng syah bakin mari try bat kumta kin yan kejeng boleh bakin em tak puram kejeng. That's one side. Dah kapag kaya kajing sisya. So, habang I dah kajing ham. First kata kapag ang ifi ngiliban I kajing sisya. Secondly, I syarham ialah upara bagay. Kapag we love others I way even when they hurt us. Habaki hurt yang apa je fi. Bon ba ki hurt yang teng om sola ban priang pat. Bat nga abang awan kum tang ngapen kenal di gospel. Ba kum nu boleh la it pat yang how Jesus Christ. Ulama tengah how Jesus Christ. So I have to forgive what he hurt je. Tak ada ia uban akut tani uban abar. Kiba hurt je. Kiba persecute je. Kiba persya je. Kiba keben je. Kiba abuse je. Kiba kan basni persya je. Kiba I fall witness. Kiba injure je ka cikem ke bakajong. Kiba persang kum ban pen yap ye ka mensim je ka repetitions ke je.
Kata kadai ba Petrus ong yaki bangai kiba puli resti jangu untuk yang ikan kapo. So kata kadai ba abangi really look forward bangin Christian high part sekanika percaya nanti kita end times. Kadai bangin duai because ban im kumni kam dega besok. Right? Ban im kumni kam dega besok. Bangin ma kita kiba shoning kam dega besok. Kiba hurting, kiba persecuting, kiba posting, kiba ridiculing, kiba mocking, kiba speak evil percaya yang kiba pentok pria yang kiba ai sakilam le yang kiba persang man kriben ban sibun gigi lah kalau nakut na sebab. Bat nginam la ya kabangin im kumni lang im kumno blay kula isna yang how kres. Namar ba ya gajigi kajongi yu para gatut dengan gospel. So ngi haba sotu ba love means treat others as God treat you. Kung boleh treat the how kres in the light of God's word. Haga jing shisha jong kakting kajong boleh. Haga jing shisha jong kakting kajong boleh. So ngi hab nya leng ba kini ki baro at the same time ngi kani kajing shisha. At the same time ngi hab ban express kata kajing kres kabang lama la kajing kajong. So Paul wang ni gamno tau Petrus mabinya. This is important. Pi ki banget pinjabat ya kata kajing kaba shirham fervent love. Bagini kajing kaba shirham. Kaba kum kata kajing kabalong passionate. Kaba ngilearn ang gospel. Kaba ngida TSM, ngida commit ya kawil kajing ban jalo para banget. Wala pa rin kajing plot kajing duna. Nani ki way pan. Wala pa rin kata kajing shun kajing kinama bangi bakum no bulay yang ihaw kres. Bangin ya kran kajing syawat lakin shun yang yet ngahaban yaki. That's painful. Ada kata-kata. Bagini kajing kabalong shirham. Lakalong iba na ba nakot. Kan pelong yang ibangin ma bro yaki. So fervent love kajalam siya ka forgiving love. Bag kan lam kajing ka ba ma. Bagin ko ka ba pro angkop no. Bapinya bat ka kajing ka ba shirham. Parlong hi. Naba kajing katap no yabon berlien kipop. That's number 2. Kajing katap ya gibabon berlien kipop. Kabangun, it means that when we love, habang ngiit, ngimisi. Habang ngiit, ngiim bakata ka forgiving spirit, kaman singgo maaf, ikiwe. Kata ka di kabang ihapan ma, kabang ihamba sung tu. Kung mga ong biyang mene, habang ong ngiit, maaf nga, kamot bangin kondon, langin priang, ya kapop, lani ya ganu-ganu kapa, persya kakting ka jong oblay. Namar habadon kiba syailam bakla, adon bangay kiba syailam bakla gule pop. Habaga jela jing comes to kajinget kakting jong oblay kala kendria, ong no in that sense, baka persay bro kawagi kata. Ni grief ng bangay. Ni sungsi balay ka jakom ni. Hagi jing sekuri ka jing haga chikim jong upang ni ubaha ka pop ni kajing kendria ka balang nakakati ni ka jong oblay. Henry kajing ka ba map kani kajing ka ba isi kajing ka ba nyalam yang bangin ni kata ka forgiving spirit. Batu Petrus mong ni katap ya bon berlien kipop. Kemut kajing ka motivate yang wala bangim kondon ni kapop, ngim kondon ni ke error. Ka motivate yang bangin buri ya kapop nakiway klem da pinsapriang ni kata sikap persaya berdoa kawai. For example, aga balang ka bagidan. In case sumudur no, don nu bangit ka bangit bahaba ko. Kami ka kamram ka jong posa manliyat khuy ka persaya berdoa kawai. Ngam kondon ni kata kajik ng babakiem. For example, don ba ya Aurea
Apa gabalang. Bangatip dia kata. Kamram jangan pasal kamde ban yat khu apa kapertai benang. Oh, kani ka bangit tadi udah bangit ya kamta. Ngam kondon ya kapop ka bagile. Henry ngakover ro. Ngam kwa ban pentip pertai ya kata. Hot ngan seneng yaki lembaga ketingga jong belai kadang ke church sebelah. Bara nakin priang kebawal ka ong leki excommunicate lagi. Nalting jom. Hindi kam di pa nga mga liban. Disclose lot akan media department, akan newspaper department. Bagi beri baro yang nak salang. Bagi tim lot kata kaba unika kile. Kamu nak di kunta. Ban cover, ban tap iki bon belum. Not just forgiving, ndai ban cover. Ban seneng, ban pedih, ban jelam. Lelaki pedang saya, of course, tiap ban disiplin dikit, kalau mereka tinggal jauh belai. Nama ngim kondon ni kepop, sebenarnya ngim lek bentar rong ni kicik persen. Because ngi iya ki, ngi kau ban bakin wan sebagai, sya kejeng kelaumut bakin sekri utara kalau belai. Nama kejeng iya kata no iki, ki babon belian kipop. Maka proba kalau nggak bakat wei pindah pulih yang tu kau ba habadon ke jing yesun kadon ke jingat penjot penprah habadon ke jing katap ni boleh kipap so ke jing ke macam ham kai rap lagi bangin longkom ta bangin ka bagum ta spirit habadeng ki para bangin tikum ta apa kali kecing kalau nggak berhem, kembang batai mana, kumtu kecing macam kah. Kani kan penmi ia kata kemensing kebama, kabakaba, kabayada. Wada bangim kondon ni tak apa. Akan dia ke konteks dengan local church kan. Ngim kondon ni kata ke error, nanti kan malah angin penbej, kada umbiang mbej umkala, kan nak ikini kepala. Dan kita pergi ke pop TV lah bandri. Kan pau percaya ke sini. So kam banga bangalik pen pau kata ke pop jiki baik. Ke pop pergi ka pen pau ya kata. Pim lah bandri. Namang itu ba menu bala ban buri ke pop na ublay. Because ublay ilo ki te bagi ki paro. Nekong ki bangi di ban persang ban haga jing it bangin nyetap. Ya kata ka jing dona jiki baik. At least nagakmat jong kita gibang tip ya uturay. So point to be noted from the eyes of the unbeliever. Naman hakabalang ti lakom dukum no ngatray ya kapop ti haban tip di kabalang. Namar dalala let you pastor priang let sakatukan ngol ki basan ki priang. Ti finally haban tip di church. But the whole church will discipline the person. So whole church kan tip dia kata jing baman jong no priho. Halo benda excommunicate diki ngamla melek maroy kong haban excommunicate ke church. And at least nakakmat jogi unbeliever. Namal in the context of hospital ada ki unbeliever ki persecute ki banget nama ki lek baba ki preach ki kubur badai ki em ki jeng badai. What if ala ki tip ki basni we jong. Let's take a response jong ki kan khaber. Kin ong kumlo sifang jonga bad jong pi. So kajeng ki berhem kan cover. Isi bon belian ki pop. Am ngak perkat ni kata nama boleh makan mau. Ya ka Genesis lang bakandai. Ka prado arfenyo. Ba unawa anda ula. La bu ajwan. Ula penjabrom jadi. You know, sapulihan tu penjabrom makan rokok. Ukun jong ham. Ui kata ka jeleng ko jong pahaka jaka bon cover ya kata ka. Ulek ban petar rong penban. Iya kata. So naso kabalang kam de bele kam ta syaga perthai so kajingi kade ban long ka barham ka bama bara ka jugo por kajingi kade ban long practical kajingi ke long practical kabangi poi sa ka point ka ba pendai tolong gibaya khot ing sobha parloki klem jing tan knyum hospitality kata gede ka ba ni ya ban le so ya ban dawai vi kini ya ban dawai wan nom le kelumar wa syabelam bakla la bidon ban penting ba jalan bakla film ba kini ki jeng kai ba
Sebab di menduai ban longkum ni, kat babi nak kami ke jiwan jong try. Lah kalau ngi la di simet kalau ka jikri po gabalang no tet. Lah kalau bai ko ban sanwar ka cakap badai. Because ka bagi nak kami ke jiwan try ku aro ban war ka cakap badai bangin ban syakri bangin san bangin tip ki ka ti try kena bangin la ben serve you better hakal ti badai. Ti ai bagi jingi long fireman. Bana ba bagi jingi long fireman long forgiving. Bai ka ju ko po ka jingi long practical. Kabangin i ka ka bakandai. Kaba u Peter su ong yang i bangin ban ya khot yang subha parlok hi klem ka jeng kren knyum nakaktin ka jang oblai kabangin se pet pat ka episode ka balai kenang ba ngenya sngow thu ya ka ting jang oblai ka kom ka bade kenang ba kalong ka jru pi kenang ba pila ken ya ka ban ya ka ko mutranti kan ba pi dang ap mi lenti ya ka jeng wan ka jang tabai ki ya ki bakatu oblai ger khu yang ilang ba ka bentar ka ting jang oblai. To God be the glory. Syaka buram baro kalong tang sautra. Amen.